Kublai pi barok ngi pedang sobhai pi syakan ni ketup kubor mentah ke janmit. Syawan pashi kubor ki babnya ngi nepet cuaya ki mat ki bakongsan. Ladan haduk hadwai hajar khandai spa lai pulai ngut ki bayo ya ka jingpang COVID-19 hakari kat haduk mentah. Ya thu katanat kokot ka khia. Lada ban pendat Don buram ya kamet jong unong Meghalaya uban ningkong ubayo ya ka jingpang COVID-19 ha Shillong. Naki arspa khatru teli ki tes balale ha Meghalaya nakabenta ban lap ya ka jingpang COVID-19 arspa sau teli ki bamdan ya ka jingpang. Onshim kia ka sarkar halor ka jingpan sha iki nongsong shnong ka jhalupara bat thang ya kamet jong doktor rangba. Ki khubor ki babnya. Lapoi haduk kumbak hadwai hajar khandai spa lai pulai ngut ki balayo ya ka jingpang COVID-19 hakari kat haduk menta. Nakini shi hajar lai spa sau pulai ngut ki lakot bat la pelat yaki nak ke hospital. Kat balai spa khandai puar ngut ki nongpang ki layap. Habakren bat kilat pathai khubor haki nong ba Delhi uhe jong katanat ka kot ka khia layathu balap phia ya ka district jong kari haki lai kedan kata ki hotspot district ki non hotspot district bat ki green zone district. Uloong baki hotspot district kilong kitu ki jaka ki beranbun ki bayo ya ka jingpang lane kitu ki jaka bakane ka jingpang kala ban khampur state. Ki non hotspot district kilong kitu ki jaka baladon ki bayo ya ka jingpang bat ki green zone district kilong kitu ki jaka ba ompat don bayo ya ka jingpang COVID-19. Ulaya thuru bar hadu menta dan chispa nyeu photli ki hotspot district bat arspa nyeu tli ki non hotspot district ki bala itu. Hadin ka jingsha kentat ha artli ki jaka ya ka met jong unong pang uban ningkong ka jela ubayo ya ka jingpang COVID-19 la tep dan buram ha ka lum jingtep jong ka balang red samtia Presbyterian ha lau mali hne ka step la dep ban prinkre na ka benta ban tep ya ka met ha ka lum jingtep ka balang red samtia Presbyterian nado menen kamit. Latep ya kamet hakmat ka jingdon lang jong katu kat ni ki he jong katanat ka kot ka khia bat lat na ka jingdon ni jingyo i ki brio bat la shim khia ban senret dawai hakan ni ka jaka lom jingtep da ka sarkar Meghalaya. Khamashwa ki nongsong shnong jong ka jhalupara mauba bat Shillong cantonment area ki nongsong shnong bat dorbar shnong jong ka nongpo kila persha ban ai jingbet na ka benta ban ai ya ka jaka tep. Khamhashwa ladon ke jingtmu ban shutang ya kamet ha ka jaka thang ka bale hada ka electric ka badon ha jhalupara hinrai kilami bon ngut ki nongsong shnong ka jhalupara ban mauba henen ka janmit ban khang persha hadin bakila yo khubor ban thang ya kamet jong ubayo ya ka jingpang COVID-19. Hakawai pat kaliang lami ka jingtho hakawai nakikot khubor Khasi bala tho baya kamet jong doktor bala khlat no on thang ha ka jaka thang ha jalupara bat hadin on salet ban thang hanong po skob hama halor kani ka jingbakala. Nabaro ki arspa khanru tli ki test ki belale arspa sau tli kim shim ladon ya ka jingpang COVID-19. Ha ka jela hadu menta naki arspa khanru tli ki test henriu tli ki don ya ka jingpang bat henriu tli pat lapha ban test biang khnang ban yo ya ka jingpen tikina. Ya kini ki test la penlong hadin ka jinglap ya unong pang uban ningkong ha ka jela ubayo ya ka ni ka jingpang. Ya kini ki test la le ha Negrams Guwahati Medical College bat hospital bat ha Barpeta Medical College bat hospital ha Assam. Bon na kini kinong muna kila siyem manle ya ka test ki day na ki bahayeng ki bakham ya jan bar unong pang kinong tray bat kinong pang jong ka Bethany Hospital la ban kadaw ba ka sarkar jela kadang wat benya ban lap ya baro kitu ki basyakta na ka jing ya kandu markmat ba doktor bat ya kitu ki basyakta na ka jing ya kandu bat kini ki brio. Menteri Katanat Health but Family Welfare uba Alexander Lalu Hek henen kasngi ula shimkia ban pendep yaki rukom na kabenta ban thang ya kamet jong doktor wat hapadeng ka jing persha daki patba jong ka shnong jhalupara.
Habakren bat ka Dedi News, uloong baka sorkar kamla sya ban pet ya kum kini ki jat Shillong ki bam dan jing ngolem shu. Ula benrap baka sorkar kan pentrekam da ka Epidemic Disease Act Syajar Praspa khandai punyo balada dan ki bathau jing klomar un penrung kerteng ya ki hapo ka ni ka act. Wat hadin ka jing persya jong ki pat ba uhek uloong ru baka sorkar kalai le shitom ban pentikena ban pendep ya ki rukom na ka benta ban thang ya ka met jong doktor bat hadu bakilala ban poi hayakarai ban tep ya ka met jong u haulum jing tep jong kalau mali hinin hakapor khat architeng shiteng sinya. We have decided that the church from the Red Samtia Presbyterian Church, they have agreed that the burial will be taking place in the cemetery there at Laumoli. So this is all the efforts of the government which has been taken right from the top to the bottom. Everybody has immensely put their efforts to ensure that body either it is cremated or it is either buried. We are government need to apply the Epidemic Act, and nobody we should allow to interfere with the affair of the government. Any decision we are taking for the betterment of the people of the citizens of our state, and we will not allow this kind of inhuman happening in future in our state. Ka West Khasi Hills District Kaladan ha ka jingshong seir hadin ka jingkla no u doktor ka Bethany Hospital bat ka jingyo jong ki Henry Wood ne ka ni ka ju ka jingpang I Dr. J Khar Kongor ibadai I Medical Superintendent jong ka Nongstoin Civil Hospital ilo ong ba ka tanat ka kot ka hya kala shim ye kilat ki lenti ha ka banyada na ka jingsa priang jong uni knyang jingpang ilo ong ru bala debbu ya ka corona care center ka badan life hoteli ki jingthia hajan ka Civil Hospital ki tiar kum ki post exposure prophylaxis PEP, BiPAD, smear bat ka oxygen. Hakaway pat kaliang u Superintendent of Police ka West Khasi Hills District u ba BJ Lalu ulay thu baki pulit kila mana ya ka jingya jong baro ki kali bat kila penan kamru ya utiar infrared thermometer ban thau ya ka jingshit jong ki brio ki bamut bandrung Shaki District. Idang ka way ka CP check post idang hanong tram idang hamang kona lapi te higri jaka na deploy ki team ni idang ang medical team te sanitize ki kali baru untuk plus in adam ki handheld digital infrared thermometers te ki thau ya ka temperature jo no. So if he has high temperature he might be carrying some kind of a flu. So ini kita preventive measures kita ni doktor untuk so if detect kita kena aktif di mana. Kadba ki bor penyat ke East Khasi Hills District kila pensange ya ka jingpak hang shnong mentagas ngi Henry ka West Giant Hills ka dang perkheng ya ka jingpak hang shnong. Ha West Giant Hills layo I ba la pen perkheng ya ka jingpak hang shnong ha ka ba ki surok kila theli bat baro ki surok red kila khang kherdep lud. Kani ka jing pakhang shnong kalang nangjur bat ka jing perkheng hadin ba way doktor na Shillong la khlat no hadin bola yo ya ka jing pang COVID-19 la sakhiru ya ka jing ple ya ki dukan bat ki nong de jur haki jaka ba pher jong ka East Khasi Hills District balayo I ya ki pat ba ki mi na la ki yeng ki sam ban thiet ya ki jing don kam. U Menteri Rangba ka jela u kongrat ke sangma haba ai jubab halor ka jingsha kan tho bambiang ka rukom ai bam ya ki patba ki badon haki corona care center ulo ong ba ka jingpen kre la de ban penbiang lot na dong shadong khnang bat pentikna ya babaro ki badon ya kini ki jaka sumar kin yo ya ka bam ka di balambang na ka benta jongki. Ula benrap ba ula yo jing ujor baki bam ki di kempoi hakapor babiang Henry haka jing shisha ya ka bam la deban penpoi Shaki Corona Care Center ula ong ru baki don ki jing haka ba ki volunteer ki bala yo jing hikai ban sam ya ka bam ka di haka rukom bala bu hapo ki Corona Care Center kim shim lala ban poi hakin di ki center nakadaw ka jing perkheng jong ki kattu ka ni teli ki jaka bat kala ru ban long baki don ka jing perkheng na yeng na sem haka jo ka por ukong rat ula kentu ya ki pat ba bakin don ka jing nokti bat ka jingkershan lang kat ba ka sorkar ka dang yale ban tre shitom ban khmi halor ka ni ka jingja. I'd like to inform you that from the government of Meghalaya's side we have made a lot of arrangements in all these locations. There are a number of corona care centers. We have more than almost 600 isolation units that are ready.
and all of them will be used, for this purpose. I would also like to inform that arrangements have also been made to ensure that food and other facilities are provided to these people who are in the isolation wards. I would like to urge the society in general and our headmans and rangbashnongs and elders that if they could be supportive at this time and allow these volunteers and other health officials and government officials to kindly come to duty so that our services are not affected. Syaban pengikut nginya pahai biang sasisian syakimat ki bekongsan. Ladon hadu khadwei hajar khandai spa lai pulai ngot ki bayo na ka jingpang COVID-19 hakari kat hadu minta ya thu ketenat kokot kekia. Lada ban pendap burom ya kamet jong unong Meghalaya uban ningkong ubayo ya ka jingpang COVID-19 ha Shillong. Naki arspa khandru teliki test balale ha Meghalaya na kabentaban lap ya ka jingpang COVID-19 arspa South likim don ya ka jingpang. Onchim kia ka sarkar halor ka jikpersya ki nong song shnong ka jalupara bantang ya ka met jong u Dr. Rangba. Para lok katung ngila poisya ka bekut jong katop kubor jong i mentaga janmit hadu bangin dia syambiang bat pila syai kesngi kublai pi baro.